Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibara yang sebai pi shiki KHUBOR kimat. Ini pasha ni konu shap shiki KHUBOR ni keleng kibentah jong ka JYLLA. Noyalam jong ka BJP ubadeiru MLA ka penthor umkra konstituensi uba Alexander Elheng. Hakash putri JYLLIEW azak punriu ula kentu ya ka sorkar Meghalaya bahkan pelong ya ka jingbishar ka babnia ya ka jingla ban pentri kamshwa ban wanra ya ka inner line permit ani ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act da ka ba banjur ba kanu ka an ka batmai deben penyaha ya ka jingmentoy jogi trai muluk Uba Elheng ubalong noyalam jong ka BJP hakash putri JYLLIEW azak punriu ulai thu ba ulai kendu ya kinong mikmat jong ka Conference of Catholic Bishops of India but ka North East India Christian Council banyak kransani halor ka jingterwa jong ka sarkar India banwanra ya ka jingpen betmai haka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill arazak punriu Bat ula kenturu ya ka sarkar pedeng bahkan pan jingmut na baro ki kenhun shwaban manra ya ka nikamat hayung dor partawan. Menteri ketnat boarding ka sarkar JYLLA ba met ba lingdo. Ulai thu ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited. Kansa shimti hino ban sam ya ka boarding hamau senram subdivision. Hadian ba ka sarkar JYLLA kala rai ban pendam no ya ka contract jong ka Sai Computers Limited. Secretary jong ke Indian Youth Congress Samrat Keshari Jena ubadeiru unongpet ya ka JYLLA Meghalaya. Hakash putri JYLLIEW azak punriu ula ong baka nu kamat kabakta ya ki samla ka Youth Congress kan dan ringkat batki. Ka sarkar Meghalaya kan sapelong ya ka North East India Infrastructure Summit halariti haka khatsan bakhan JYLLIEW azak punriu. Haka ba kinong mikmat na baro ki JYLLA kat hanj tela mingi kitenat ka sarkar pedeng ki nong mikmat hagi kamkar khana bat kinong baitingka banwa ikilat kilenti na kabenta ka roy kapar bat ka jing baitingka hakat han kinsa yeshimenta hakani ka jingalang ba ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kala pendamno ya ka letter of award bala ai hakash potrik unaiwing arja pusan shaka Sai Computers Limited but daka jingpen mi ya ka jingpen bena labatha ya ka ni company bahkan pensange ano mador ya ka jingsam bat lum ya ka bai thang boarding hamau senram subdivision ka Malki Sports Club kala penkup buram ya samla Daniel dabyang bahawarjri uba shong basa ha lum balang Malki Shillong hadir baula yo ban khur ya ka takma rupa ha ka lumpung yakob K10 sub junior cadet and junior national karate championship ara chapunriu Kabralong hanong ba Dehradun jong JYLLA Uttarakhand. Kinoyalam jong ka Nyadram Integrated Territorial Organization kila khang khardap ya ka way ka petrol pump kabadan hakat hain ranikor hadien ba kitrai jong ka petrol pump kim shimla le AA pan persha ya way uba JYLLA ubara tip kerteng kum surrender jan uba tray kum manager hakani ka petrol pump wat hadien bala yo ujor halor ka jingkno bawla le ya ka kampo jan da ka bakhot thia ya ka way ka thai khasi ka batrai ha ka ni ka petrol pump but ong ru ba unsiu da ka pisa san hajar tingka ya ka ba ka ni kan thai khasi kala kentan da ka ba pen pha juba ba wat la da usiu shilak tingkaru kanam tre satya ya ubar JYLLA kalami ka jingkulmar hakapu jong kri Bangladesh but India haki benta jong ka Southwest Garo Hills District Meghalaya hadin bala keno bagi sipai border guard of Bangladesh kila kentat ban shimti ya uwe ubriu ubala jambe an showput usam jong kri India ubala shakem haki sipai border security force uwe usamla wala tip kerteng kum Unitesh Kumar Gupta uba arpusan sinem kerta uba sa hakashnong lama villa Shillong wala mensaujur hadin bawla sha dung dakatari dam kat kum ka jingte bala yo lum lai thu ba kani jingja kala ja hakapor kum ba nyawla la arpho janmiet hakash photri JYLLIEW azak phunriu kawai ka samla bala tip kerteng kum ka prithna ch momin ka ba arpho asnam karta kala ja nadu ka khandai tarik JYLLIEW azak phunriu haukurwa bala pha the superintendent of police ka East Khasi Hills apentip ba kani ka samla ka don yak rinyeng ka bajrong sanphun Kadur kman ka bashay ki kman rongkti usnyo ubajrong bat ka krenda ka tin hindi bat karu.
Ka Parti Kongres Hariboy District kalak tajur hadian ba uba Rocky A. Marwen ubadeiru President Jong ka Hariboy District Congress Committee. Uba badru ya ka kam kumu President ka Umsning Block Congress Committee. Hakash potri JYLLIEW azapun riu. Ulapha ya ka Shithi A. no kam. Sya President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee. Ka ba pinpawru ba anam yadan benta AA Shu berkaseng Congress. Ki kunhun sang bhalang nagathan mausan ram kila shim ya karai ban pinsange ano ya ka jingthmu jongki bantur secretariat la shai kasngi ka khat artri JYLLIEW aja punriu hadian ba ka sarkar kala singam ya ka jingdawa ka jongki ka taban wengno ya ka kam jong ka sai computers limited ka basam boarding hagithan mausan ram ka Khasi Students Union hapo ka jingalam jong general secretary uba leninga taryang but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people West Jaintia hapo ka jingalam jong general secretary uba nang krawrani haka khatwei tri JYLLIEW araja punriu kila IT da ka jingtho shika Jaintia Hills Autonomous District Council halor ka jingdawa ban I trading license ki ba JYLLA ki ba hiar shika than bar Jaintia ban kit mar shakri Bangladesh ka senjuk ki nosen sharshnong nom south imship ka bade ka kunhun ka ba kunthum ya ka shnong khapur ka baha hapo ka langpi sector kala penpau ya ka jingkindin bar ka jinglango ka bakraw bantip ba ka office jong deputy commissioner ka West Khasi Hills District kamdon jingtip satya shapang ka jingdon jong ka regional committee halor ki kampen baiput laga dang tri kamne ya langut ki briu kala men saljur bat arngut kila shu pangmen pangphat hadin ba ka dukan kala khalem kinsan na ka jingsha tanra ha ka wei ka kali swift ka bala pen hair step ha kani kala ja ka khatwei tri JYLLIEW aza phun riu ha ka por khat arbiji minsngi ha ka shnong dihar ka assistant commissioner of food safety ka kong DBS mukim ha ka khatwei tri JYLLIEW aza phun riu kala ong ba kan hab ban khot hajir ya distributor ban pan jingpen shai halo ka jingyo pdiang katu ka nitli ki song umso bala penmi da ka company fruity ki bala snew bat ki bamlong shu bandang penon kam na ka benta ki pat ba benta pan ya pha shi KHUBOR na keleng ki benta jongkri kan ba ka sarkar NDA kra kanjo khat arsnem ha ka sinshar khadar ha kari umetrong ba do kari Narendra Modi ha ka sni pale ulapin scam biang ya ka jingshim khya jong ka sarkar jong u na ka benta ka bha ka miat bat ka roi ka par jong ki nong umetrong ba do kari Narendra Modi ula ai kuble ye ki nong yalam jong kari ka PYRTHEI ki bala pha ya ki kurwo kit bok kit riang ya u halo ka jing shakri ka bala jalan bha kum umetrong ba do Umetrong ba do kari Narendra Modi sapnya ya ka 11th governing council meeting jong ka niti ayog ka banlong ha Rashtrapati Bhavan cultural center ha ka sngi pale ka phang pedeng mentaw snam kalong inclusive human development for Viksit Bharat at the rate 2047 ka bala pledging mun ha ka bha ka mian bat ka roi ka pa jong way pa way no India Daka jingkentu na ki parlok san PYRTHEI bagi kunhun repair man pai khmat sha ka jingmentoy jong ka Tamil Nadu ha ka kedan jong kari umetrong ba ka JYLLA si Joseph Vijay unsai shimbenta ha ka jingalang jong ka niti ayog ka ban sapnya da umetrong ba do kari Narendra Modi ha New Delhi ha ka si pale u general secretary jong ka seng congress u KC Venugopal ulakhot ya ka jingalang bakarki jong baro ki general secretary jong ka All India Congress Committee Kinong mikmat iki JYLLA bat ki state unit president ha ka sni pale panyakran ya ka jinglong jingman ha ka san hima sima ka Sonia Gandhi ka balong kanong yalam barang ba jong ka seng congress bat ka Mamata Banerjee ka balong kanong yalam jong ka Trinamool Congress kila kentat mardor ye ki KHUBOR hamsaya bala penmi de kila pathai KHUBOR ha ka bayadai bat ka jingkendu jong ki dangshan da ka boong ba ki tang ki KHUBOR ki bamti kana ki bayalam bakla Menterong ba ka Assam Himanta Biswa Sarma la pinkin mau ya ka jing persang jong ka JYLLA ban pinbha ya ka jing bay pisa da ka boong ba kinong sengkam menta kilala ban register bat ban sedang ya ki kam jong ki leng ba ka ease of doing business portal tang haki nrip tali ki sin jam ki basu ka sarkar pedeng kala pelait no ya ka khajna jong ka petrol bala khlelang bat ka ethanol na ka excise duty kentup ya ki jai umpnyang ki badan arpo 8% arpunya% bat lipo percent ka ethanol ong ka jingpen benabla penmi da ka Ministry of Finance ha ka si pale gine phabe menta shi KHUBOR na keleng kiri ka PYRTHEI u President Donald Trump lai thu pa ba ka FIFA World Cup ka ban salong shen kan salong ka lumpung ya le kai ka ban pensa jingken mau da ka bakdo ya ka jing ni ticket ka kiobha bat ka jingthrang jong kiri ka PYRTHEI ban yo mi khmat ha ka ni ka lumpung ya le kai ka ba he ta pha ka PYRTHEI
President Donald Trump ulapan pau ya ka jing artatin ya ka lawai jong ka jingate soskular hapdeng ka Amerika, Mexico, Canada da ka boong ba tikna bo un pintmai ya ka jingate halor ka kai ka pateng jong ka North America andala poi biang ka wat ban bishal bania ha ka ni ka samoy trekam jong u ka bamenta. Secretary of War jong ka United States Pete Hegseth ula ong balada ka US ka don kam kan saya keren da ubom da ka ba mahamru ya ke Iran ba ka jingher thma jong ka Amerika kan dangai teng hadu ba ka Tehran kan da munjur ya ki kendon nuclear jong President Donald Trump. Ka Amerika kala sedang biang ya ka jingher thma persya ya ke Iran ha ka ba President Donald Trump ba Secretary of War Pete Hegseth kila maham ya ka Tehran ba ka jingpen ibo jong ki sipai kan nangjur lada kam munjur ya ka jingate soskular nuclear ba ka Washington. Da ka jing play biang ya kalentia ya Rafa ki bor a jingarap kirki jong ka United Nations kilai thu ba ki brio ki bawa jing sumar shabar ka Gaza kila la ban mi shabar ka Gaza. Kumba sa punyang wat ki brio kila yap life wing wat kila ja rangai ban rius ba prang wat kila mensaw hadian ba ujumai ubajur nyau point pram magnitude ula pin knyu ya ki benta ba shathi jong ka nong ba Mindanao Philippines hakala sing ublay. Laong ka National Disaster Risk Reduction and Management Council hakasi palay. Kaying dorbar thawan jong ka South Korea hakasi palay kala sedang ni kirukam trekam pura na kabenta ka jing tokit halor ka jingduna ki ballot paper ha ka election baladap banlong ha ka tayaw baladam. Kaying dorbar kala batharu ban pelong ya ka jing tokit ka babania halor ni ka jingja. Wei pulit ulaya bat arngut ki wei pat kala mensaw hadien ba ki riu king atiar ki bamla ban itu kila thambor ya ka Jakarta rekam jangi pulit Hakila Abdullah Bishin bat Duki district jong ka Balochistan province Pakistan lai thu kila pathai khubor ha ka sni palai tikitu kilon khubor hakimat ki maram tasi khublai